Kiba bun lehse kin ong ba ka dei tang ka khana puriskam, hynrei haba peit ïa ki dak ki shin ka long ka jingshisha. Kane ka khana ka don ha shnong Pyrnai ka Raid Mawja harum ha Pynursla, shaphang uwei u maw kaba kham pher, ka don kawei ka khana shaphang uwei u maw uba heh dngong, bad madan lyngkdeh, bad uba phalang shynna bha ka sngi. La ïathuh ba halor une u maw uba madan kumba 4 meter sawdong ei ei, la don uwei u nongrep uba heh spah mynshuwa na shnong Pyrnai, uba la pynlong kum ka jaka thad sngi ïa ka pisa kiba la sngem bad bthuh. Kane ka khana kam pat dei kaba slem namar ba katkum ka jingtip ki nongshong shnong ka jia tang kumba 200 snem ei ei mynshuwa, ha kaba ki briew ha kito ki por ki buh ïa ki pisa ha ïing bad sha ka thaiñ Riwar namar ka jingjur u slap ki buh ïa ka pisa ha tyndong siej ne tyndong skong, da kaba set bha sbiak ban ym lait rung ka um ne ki khnai ki khñiang ba kin bam noh ïa ki. Man ka por la ïathuh ba une u nongrep heh spah uba la klet ïa ka kyrteng jong u, u ju rah ïa ki tyndong skong tyndong siej kiba u thep pisa sha katei ka jaka ban leit thad sngi khnang ba kin rkhiang. Bad hadien ba ki la rkhiang u sa lum ban thep biang ha ki tyndong bad u sa wan phai biang sha ïing. U rangbah shnong ka Pyrnai u Bah Klumar Khongtim u la ong ba ha ka jingshisha une u nongrep heh spah u ju leit thad pisa sor sor bad ïaid rieh ban ym don ba ïohi. Hynrei jia ryngkat ha kawei ka sngi la kumlap uwei u briew ba leit ïaid sha katei ka jaka haduh ba utei u nongrep um lah shuh ban set. Namar kane ka daw ïa une u nongrep la ïoh kyrteng kum u maw thad tyngka uba don harud shnong Pyrnai kaba shim por tang 5 minit ei ei ban ïaid kjat. Dei te kumne te iwa jibang jaka. Katkum ka jingïatheh khana ki longshuwa mynshuwa, hangne hapoh shnong Pyrnai jong ngi, la don une u briew uba kham riewspah uba dei u nongrep. Hadien ba tak pisa, hadien ba u thep tyndong, ka long bthuh, ka long noh noh. Da hadien ba ka thuh noh, bthuh noh ka tak pisa, te u sa wan ha une u maw, u wan thad, u wan sharai ha une u maw haduh ban da rkhiang pat lut ka tak pisa. Te hadien nangta kita ki briew ha ka por ba wan thad shane ki lap kita ki briew. Te hadien ba lap ki briew te sa ïoh jingtip artat ba naduh kata ka por ki sa pynong noh ïa une u maw, maw thad tyngka. Ka jingheh jong u ka long la kumno kumno 4 meter square foot. Ha ka por ba u wan thad, namar ha ka por hyndai dang don tang kito ki lut tyngka, ki lut 2 tyngka. Kaba heh duh ka dei ka lut 10. Te dang duh dang bun skinar bad kita ki kot 1 tyngka 2 tyngka. Namar ba ka pyrthei shane, ka jaka ba ngi shane ka dei kaba jur slap bha haduh katta katta. Bad kata ka pisa uta u tymmen, namar u thep ka tyndong kaba heh, tyndong siej, te ka bthuh noh. Hadien ba la rang, namar ka dei ka por lyiur shane ba bun slap. Ynda la rang, ynda la peit la kata ka pisa ba ka bthuh, te u wan thad hangne halor maw. Ha ka por ba um pat thad ïa kata ka pisa, une u maw um don kyrteng. Hadien nangta ba u wan thad uta u briew, ba wan lap sa uta ki briew, te un sa sah kyrteng noh da u maw thad tyngka. Ïa kata ka pisa lane ka tyngka u shu wan beit marwei. Tang ba don pat ki briew namar ba dei hajan lynti kaba leit rep leit riang, don kita ki briew kiba ïohi, te long ki long la long noh kumba shu kita ki lap tuh kino de. Te hadien nangta ki sa kren ïa u bad u ruh u la kyndit noh bad u ong artat wat ïathuh briew lem. Hynrei uta pat briew, kit kum jong briew, u lah ban shu set kut ha rle, te u ïathuh hi hano hano, tang sa ïoh jingtip tbiah dei na kita ki daw. Ba ïa ka kyrteng pat uta u briew, nga la klet noh namar ngam la buh jingthoh, shu ïa buh tang ka ktien, tang ka kyntien, hynrei haduh mynta nga la klet noh. Hynrei kut kum story pat kaba ïatheh ki longshuwa mynshuwa, ka long kaba shisha la, ym dei kaba thok kaba shukor. Tang ba ïa kyrteng pat la klet noh.